le kumno haba lapin shoy phi dau ksoi kani galong ka jingkren ye ka banga kwa ban ye kren ba phi hang ne ga sngi hang ne ga step ka bamenta ai kublei phi we pui baro ki bi sngo ne ga kubor hang ne ga por ka bamenta ye phi ki ba don hang ne po jela jongi ni ki don kaleng setelak ko prthai ai kublei phi we pui baro hang ga tengu jisu banga piang so bhai biru shegane ga channel jonga ministry ka channel jonga partner ye ka ba Fila subscribe, badan pering jo fi 4 subscribe ru. Ada longa bala subscribe kenang bapinyo. Ya ki kubor man laga step. Ki kubor naga ktien ge jong blay. Hangni ka por ka mentang kwa banya kren ni ga subject pin le kum no habala pin shoy ya pi. Kan ma wini ka way ba habang puli ka ktien ge jong blay ngai I ga ni ka way ka benta. Bang ada semua pelaru adu kata-kata. Berkata kalong ba Yau Jisu lapin shoy da u ksoi. Lani da u soitan. Henry banyalam yu Jisu pat syaka jing pin shoy. Nga iyang ni ba mday ba ulet hi Henry layalam yu da u mensim. Kababal ka angam ni. Anda kumta layalam no yu Jisu da u mensim syari klau ba on pin shoy yu da u soitan. Ada. Layalam no yu Jisu da u mensim syari klau ba anyo penishoy ya u da usoitan. Mano ba yalam yu Jisu syari klau, la yalam yu Jisu da u mensiam ong kakhtien ge jong blay. Ya ka ba an penishoy ya u Jisu da usoitan. Tong nye puli ni ka poru. Kalau nong ka basaw ka khot ka nengkong na u Lukas ro ka ongom ni. U Jisu te u baladap da u mensiam bakot. Uluan pai pat na ga Jordan, bat la yalam no ya u da u mensiam. Syakari klau sau posgi bala penshoy ya u da usoitan. Aku abang ifi ke ne kesgi ke bamenta. Teng ublay bu ifi ke jakam ya ka ba pinsha penshoy. Baru ublay upet ya pi habala penshoy pinle kumno. Tagani kata kan mawi ke ne ke way habala penshoy ya pi ka bamot. Mde tambo kusoi iwan penshoy fi re ublay ubu ru ya pi haga jaka Hakataka jaka yakaba pin sa sya penshoy. Ban manoman penshoy yapi, on penshoy yapi daw soitan. Pagka Bible kan mau ni gaway kaong ba mla ban penshoy ngi da ublay, namar ublay umla ban penshoy. Tong akwa ban puli ni kapor. Now Jacob kanil nong baningkong kat khat lai khat saw kaong ni ka tin jumblay. Wat ang uno ru habala penshoy ula penshoy nga na ublay. Naba ublay umla ban penshoy daga basniw. Bat penshoy mau yanuru. Henry la penshoy ya uway po way baro habala ring pa ya u daga jingko abray laga jonghi. Bat habala riam ya u. Anda kum taga jingko abray habagalapun kakay kapop. Tiga taga pop habagalasan kakay ka jingyap ken. Kababal ka kren syay hang ni ba Wat ong ba la penshoy api do blay namar ublay umla ban penshoy. Kababal ka ong hang ni ba la penshoy api ru day naman taga ba ubrew hi baro udan ye kata ka jingko abray. Kabray jong ka kamat kabray jong ka do ba ka jing surong thala jong ka jingim. Kita kidan bet how brew. But ublay usya teng ya ubrew ba unpoy siya kata ka jaka jong ka jing penshoy. Ya ka ba ublay upet ya utaw brew. La ungop ne ulat na kata ka jing penshoy. Ban kamau ni ka wala rafikwa ban im ka jing im ka ba penso bahayo ublay unbu ipi ha ka jaka ya ka ba on sha ipi ban penshoy. Kanang ba on pet ya pi pila ban penso bahaya la di ne ban penso bahayo ublay. La ne ban penso baharo ya ta u nong penshoy. Tadeng ta ko abon fi ka ni ka sngi ka ta kan mau Mahabala penshoy pi pinle kum ni. Ba fin kan mau ba pleng ngadon nenta haka jing penshoy. Bala rapidan haka jing penshoy pin sngau thu bala tenju ya pi kumta. Tadei ta habagwan ka jing penshoy ka de jing tenju ya ka ba ublay u tenju ya pi namar ba udon ban le ka ba kraw ka jing im jong fi. Ukwa ban kan tiu ya fi ukwa ban ra ya fi ukwa ban le ki kamba aga jing ka jong fi ya ka ba ukwa ban penon kambor ba ka jing ka jong fi ba de ang ta lada labu ya pi dau blay haka jangka jong ka jing penshoy ba ba pi job ya ka jing penshoy de ang ta ba ublay kan tiu ya fi. Tadei ta habawan ka jing penshoy
pi hapan song thu bo bleu ten ju ya pi na ka banta ka jingkan tiu ukwa ban ra ban kan tiu ban penan kam ru ya pi balada u blai u shem ya pi ba pi job si sha ya ga jingpen shoi ka ba mot pi la long kita ki breu ki balala ban shania do blai tading ta ba wan ka jingpen shoi fin le kom no fin kan mau ka ne ka dei ka jingten ju ya nga Bagan lek kom no, ngala ju hikai na kapor sa kapor, baga ktiin ka jong bler hikai kata. Bo anda ha ba unong penshoy uwan ban penshoy. Kan mau ni gawai, unong penshoy ha uwan ban penshoy pen klet ya pi ba pi day way. Pen klet ya pi ba pi day way. Tading ta un wan ra ro ki jingkli kom ba ukli u jisu ong lada medai ukun jong ublai. Lada medai sha ukun jong blai tu pen galak pu ya gini gi mau. Usoitan uwan ra ka jing artatien but uwan ra ro iya kata ka jingkli lada ong lada proof ong lada pidai shisha ki khon ke jong blai tapen kala iya ne katai tadi ta ko abang ifi ba bala bu ya pi haka jing pen shoi kan mau Shadrach Meshach Abednego la bu iki haka jaka jong ka jing pen shoi la bu iki haka jaka jong ka jing pen shoi ya ka ba on pen shoi ki bala penshoy ki lada ki bam lani laki di na kata kamiet ki jong tau sim ka bam ka di shonen kong la penshoy ki regi klem ngop ya kata ka bam ka di ka di jing barai jong ka kpo ka jing barai jong ka do ba ka jing itanat jong ka khamat ka barai jong ka khamat ka do nang ta hen kini kim shim langop anta namar bo blai kwa ban kentiu ki jing ka joki tadeng ta bu iki ha kata ka jaka jong jing ben shoy but abakila job ya kata jing ben shoy kalau don jing kentiu you Shadrach Meshach but you Abednego maka babel ke tu kim chim la tre ben bam ta jing bam sim ban rei kila bam tang da uri ba kila di tang da kata ka but kila kambau brio bani kita ki way pat there ki ba bam ye jing bam sim ublay kentiu ki open pro ye jing im jong ki ublay udara ki ro ha kata ka position wala da kide kita ki merau hagari nang way Henry ki bat ya kerdan ka pahe usim ai kerdan ki bakin long ru kum kita ki way ne ki nong senshar hagata ka hima Babylon padin ta kwa ba fi ni ka singi ba mental la fi job kadan be jing kentiu tading ta bala penshoy fi wat jungop la la penshoy fi ken mau ngaban pusubhay ble ndey la di teng kawan ka braju ka do ngan le nom tom la kawan ka jing penshoy ka khamat teng fi pet mobile ki wan ki reels ne ki wan ki fi pet ki Instagram ne fi pet ki no de kawan te kum to phin le kum no phin pet ne fin kan tai ne bading ta ba kawan kan mau ba ka de ki jing tenjo scroll no akar teng uji su hat scroll no ai kata but ka kwa ba no fi ka ne ka ski ba bala penshoy fi kan mau bo blai utenjo ipi but blai utenjo ipi ban pet la pi long ne pim long si sha kita ki brio ki bala ban shania do blai si dan na peng jong pi ki batre ki kam ki don ki brio ya ke bikila ban terwa pisa ya pi dan na position si dan na kam ya ka ba ki brio ki wan terwa pisa ya pi blai sha ya pi ban sha tenjo ro pin le kum no pin kwa itu ka pisa ya ka bala thong ya pi ne fin kan tat itu ka pisa ka bala thong ni ka bam dei hok ka jong pi dan na preng jong pi ro ki ba ong ya pi yang ni le sta yang ni le sta bangin le snow bahai sta bangin le pen hun ya ka jing brai jong ka do shani ba chatai lada ka long kum ta hatu pin ngop no ha ka ta ka jing pen shoy ta ka dei kita kwa ba ong fi ka ni ka sngi lada pi ngop kamut ublay unam la ban kan tiwi fi la pingop yo wan pan man ka jing le ran ho u adam ban ka im kala bam yo tau so namar bakala ibang ban om tang kata namar ba ka kwa ban long kum ki blay tading ta namar baka sarong tading ta kata ka jingop kawan ra pan ban ya ka jing sha pan her la pan her kerdan ya u adam bat ya ka im naka kerdan nong senshar Syaga kerdan kumu merau. Ban long merau mdeh ublay hau soitan senan. Tading ta ko abang fi ni ka ski ka bamta. La da wan ka jing pen choy fin le kum no. Kan ma bitang ni ka way. Ba wan ka jing pen choy nga day ban job na mar ba ka don ka jing kan tiyo na ublay. Tading ta ko abang fi ni ka ski ka bamta.
la wan ki jing penshoi ki ba kum no ki jing im bi jung phi what I ba pin ngop aga da ki jing penshoi Henry kum bo Jisu ong na bala tho ba ka dei kata kan mau ba man laga singi kan ke jing penshoi ka dei phi man laga singi ya ga ba fin pule ka ktien ba ga ngai abo pi pule ne ka ktien ha ka to ka singi am kan wan ro ka ju ka jing penshoi ka ba dei na to ka ktien but la pila pule ka to ka ktien ba da ba ga jing penshoi ka wan pila ban mat ya ka to ka jing penshoi da ka to ka ktien ya ka ba phi pila pule ta dei ta ko abang fi ne ka singi ka ba menta ba ba la penshoi fi fin le kom no kan mau ya kata kan mau pin kan mau tak away pia ban job na mar ka de jing tan jo but fin job ro ka de tang da ka ktien ka chong play wa no mun thiu soi tan phoi ka soi tan sta em soi tan no num phat ta ong be na bala tho ta de ta mas ong be na bala tho tan kum per that ka ktien jong play ka wan bat ka da long si sha kum ka lele bat kum utau per that baru soi tan udah hap no si sha kum ka lele peneng haba fikran ni ka ktien haba pi ai da ka ktien ka long ka ding ka long komuternem baru soitan un syarem pekan mau ka ne ka we bayu Jisu anda bala depan pen shoye u ha ka ta riklau kan mau bu soitan wala e no e u sipor ka ktien ka jong blai ka ong ka ta ladang i pule manu na Lukas ka ne ka long ka basau hi ni i hang ne haba pi pule ka to ka dekat ka ba khat lai ka ong anda usaitan ula dap pendap ya ka jing pensoi baro ula klat no na u shipor anda usaitan ula la pendap ya ka jing pensoi baro lai tli jing pensoi ula dap urem andre u klat no na u Jisu tang shipor ka bamot unwan biang si sisir tagadi ka tang kwa ban ong fi ne ka singi ba manda e kwa ban ong fi usaitan onum e fi u blai un bo ifi haka jaka ya ka ba pinsha ba ya ka jing pensoi tading ta ka jing duai utrai ka ong wa ya lam yang as ka jing pensoi rei sumar ngi na ka basneu u blai ula ban ya lam pi ka jing pensoi tang ba pin duai ong trai ai bor yang bangan job ya ka jing pensoi mdei ba pin ngop and rei ba pin job ya ka jing pensoi ngai trai ai bor fi ngai trai ka shan fi da ka khti ka man ka hok ka jong barang ngai pin job akan ka singi ada wan ka jing pensoi ka braj ka khamat ka braj ka do ka jing sorong thala jong ka jingin baro lai kita fin job akan ka singi ya ka im la pensoi nang kong da ka khamat ulong ba internet ka babel kong bagala pe bagalong ba internet utau so ban pe ka khamat ka braj ka khamat ka do o ong ulong ba baban bam Saitan ulong ba baban bam bat sa kabalay de uong la fi bam pin long nan kum ki play ka jing sarong thala jong jing but you Jisu la pen choi thik na jo hi la pen iu Jisu ya kita ki mau ong la da medai sha ko dum play pen klak pu ya ki ni ki mau ka ni ka brai jong ka do mar la thangan de kwa ba u Jisu un nget un ngop bo un pen kalai ya kita ki mau sha ki pu da ka ba un pen shi sha la di ru bu de ko jong play tading ta kwa ban fi ne ka singi la soitan kwa ban pin shai fi dei kon jong blai fin ban kamiru ban pin shai soitan ya ban tip i dala di ba fi dei ki kon ki jong blai tading ta la wan jing e na wan jing le wan jing suk wan jing kemen ka ban ka ba kum nur ya ban tip bam dan we bala am pin khlat fi ne ka ji u kris fi dei bi ki kon ki jong blai wat am prashang man pin paul ne ban pin ish ka prathai ba fi dei ki kon ki jong blai ban proof ila di yo bo soitan wat jo ep hagane ka way ka benta ka brai jong ka do sa ka brai jong ka khamat soitan pen i ka prathai bro ka way ye ki hima jong ba ka bor ki borom jong ka prathai bro ka way ka brai jong ka khamat bola da pin mani man dam yanga man ai lut ki ke bara Jisu ong sharian no soitan na bala tha man check you travel blay je me tangi u hi man mani good no soitan Badin na tau pensarong wong na da medesha kon jo ble kan thi nang ni dispo la lam you Jisu do soitan sha ka ta ka nong ba ga ba khu ong ga tien ga jong ble ka babel ka ong ni to ni ple ni ga por ada ka smul ngo la ning kong la lam you Jisu da men sim ba ko but hadin nang ta la lam pat you Jisu da u soitan ka babel ka ong ni ga khot ka ba nong ba saw ga khot ka ba san ga ong
no Matthias ong anda kum tau soitan ulaya lam ya u sha ka nong ba ga bakhoj bula bu ya u halor jrong ka dong ka temple bula ong la da melong u khun ublei to no yeladi na bala tho un ai hukum laki angel jong u shapang jong me bakin ra ya me halaki kti jong ki ba yo kum no men jentot ya laki kchat ha umau kata ga jing shoi ke jong soitan ba sakani ga wai ke jing shoi ga dei bo kwa at sarong yu jisu mala da me dei shau khon jong blei no na stage po no la yalam yu jisu do soitan ong no tadei ta bun ki breu am la yalam do soitan men ong no ana sin pasi yap no Bering tang ka banong fi ni kasngi dan bering jo fi dan le sing ta ki suicidal thoughts na ni kita ger kom perkat pi ong akwan penyap no ladi ka banong fi am la fi penyap na balaan pen fi penyap shisha jisu ong menum tenju na bala tho ong menum tenju yo try bo blai jo me la pi ka penyap shisha tading ta ka banong fi de ban im ko bo pol ong yang ban im kalong kris im na ka bentau kris wa num yap na mala yap na ka bentai ladi kalong shisha ka jingdu jimetoy ka bakraw tadai ta im na ka matau jisu ta phiyap kala dai shisha ka jingmetoy phi la phi im na matau trai da phi im na matai ladi phiyap tai ladi kanon ka loss kanon ka jingdu nong ka bakraw do ta phi do ka beneng phi oi ka du jok ani jim is okay pala tadai ta ko abro fi ni soitan ko abon pen sarong yu jisu no jisu klam sarong ong na bala thaw menam tenjo itrai bo play chong me Ni tang ko abang fi de skim ta la yalam yipi do blai ubo yipi haga jaka juga jing pen shoi but nang ta pat em usoitan ula ban yalam pat ya piru shake de jing pen shoi gi bon gi chumo rela da pidon ye ka ktien ti kena pen job pada ba pibi job kadon ge jing ktio hadien bo jisu u job ye kini ge jing pen shoi umi nang ta bo ulek ban yalap ba anda bo u yalap u yo kendo shwa ye kita kin kisenran gi jong kwa ban ong fi lada pp job ye gi jing choi pinye kendo e ki brio ki badai ye gi em jong fi ning kong e u blame pinye kendo e pi ye ki brio ki badai ye gi em jong fi u khot ini kisenran hadin ta usahi kai ba usaya lap u sapen khia tadin ta kwa ban ong fi la pi job gi jing choi kin wan ki right connection ha gi em jong fi ki jing dai ka bala ban long jing ka khu ye gi em jong fi maru jisum la ban shakri marwai ulai tang ba ukhot yakini kisenran joko ban ya senran bat u haga jing shakri today ta ka ban ong fi la fi job ki jing bin shai u blain so lam ki brio ki badai ga jing bi jong fi ya ki bekila ban kentiu ka business ka jong fi na ki la ban ya rap fi ka no ka benta ga jing bi jong fi u blai um pin ya kendo be ki brio ki babiang ki brio ki badai shisha haga jing jong fi bat nang ta phila ban ya pat ban shakri shishu itrai yang ni bo jisu udah hikai udah alap ban udah pen kia dei ta utrai ai bore fi ba un pen sle fi pila ban yalap ya gospel ya ba pila sha ban yalap ban hikai ya ktin ke jong blai bat ban pen kia ro ya kita ki brio ki bapang ki ba shitam ngai utrai ke ku fi ya ke step un ke ku fi la ma ke kubon ya ka ba na pen snow ya pi ya ke por ka banta ba ngai try pen chai bore fi pen job ya ke jing pen choi kanang ba pen yo ya ke jing ken tio ni dwai try ni ka por ga ai ngu e me ko pa ben ai bor ni ki khon ki jam hai try ba gle snow ni ka kubor bakin long ginong job ki jam hai try ni tip ba man la ga sngi ka don ka jing pen choi man la ga sngi ka don be ka jing yele ka don be ka thma ri try nga dwai ka ni ka sngi man ai jing job ni ki khon ki jam me habala ya lam ki shaka jing pen choi ba habala bu ye ki ru ha ka chaka jong ka jing pen choi pin job bit kong am da ka boy am da ka bor jo fi redomen sim ba ko jong blai ba da ka ktien ga jong blai pin job la da pi tip ba ka ne ga de jing ten jo ba ka dan ru ka nong ga ba kraw ya ga ba blai un ai fi la fi job na ga ski I tip o blai un kan tiu fi ga ne ga ski la fi job ne ga ski kan ga jing kan tiu kan ga jing ga jong fi ha gi ni gi por gi ba nang wan and do I ko fi nom long ki ba ngop la ne ki ba sharem no and ki ba job ha ki teng jisu ba da ka ktien ka ba long ka white lam o men sim and do I ko fi ha ka teng jisu no pa dem amen but amen try na ko fi no ngai bor fi ka bla shi bon ni sa shem ya la sha ka ski try na ka brom chu